Ka Hinyutrep Youth Council Social Cultural Cell minne kasni ka arphunrio terik ulber arjar arphunrio kalalet bansam de ki kod linkdop sha ki patba bayat bayeng shikinonya kali kamai bat kiwe ha ki binta jong ka khindailat kumshi binta banpin paw sha ka sorkar halor ka jingdawa ka seng bayakate ka jaka de banshna mardor da ka khindailat shilem deriti kabalong shibinta kumgarinsan surwai surtem batshap tinrai ki kaitor duhalia upat ba khasi jaintia bat garu habakran bat u assistant secretary ka socio cultural cell uba purning shabong uloong ba ka jingdawa ka seng banshnai ka khandailat ka shlem deiriti kalong ban ailar ki ryudon sap ka jain binrio ban pin i shaka perthei yeki sap ki phong jongki nalor kata uloong kaba pinlong ya ka seng bandawa banshnai ka te ka shlem kadai na mar ba ka khindailat kadai ka jaka ka ba pau jong ka sor shilong kabalong ru kum udo no jong ka sor hi baro kawai Youth Council Social Cultural Cell Sakbi nakal mentaksi nakal hilaiwan ban sam abi mi kon kerap akne po knailan ban penpau ban wara kata ka jisutu i ba halor ka jingdawa jong ka seng abi dei ba ka jingdawa jogi ban thauno ya knailan Islam deriti kade knailan Islam deriti kade ka wei niki jingtmu jong ka seng kapa nakal yang jong ka seng i bu ka jingdawa sarkar bakan thau ne po knailan nang bakan long ka jing ailat ya kini ki beriudon sak menjongi nak mentaban senaya ka Islam habe dei barawai ka siau tem kaputan rai di awai ka ba kane knailat kane ka jaka ka pau ha ne po silong bakadai lu ka kumdonut jong ka sor silong nak tak dau kiwei ki toris bagiwan kiwei ki jela ki juwan ang ne ka jaka tidak ka ba thau ya kini Islam Islam tanrai Islam knailat knailat Islam deriti kemut ba kan pensuk iki brio bawan na kiwe ki jela ban wan hang ne ban pej hadu no ka jingrus pa jong kerti ka dustur ka culture jongi ka dam ka put karwai tan ra kita ki de ki jingmu ka ba na kaliang seng ye sam ne ko ka kan si bomta jong seng ma ki de ki bana ki tayo bala dap ada ban bu da ka jing tho chau chief minister lo ka de ka banta de nai na liang ka seng yin saya budin yang ne ka kam dang ba ka ei ka ba ka ei ka jingdawa jong seng kan long ka pasiso marbalik sakwi bat kabentang ikwa ban kentu ya sorkar di hakane ka por pamenta kiri don sap jong ki khur samla don sap hatem ka put karwa siau tan rai ki labur ha ten rai him i ba na liak sorkar kan thau kino ki jaka kan bu kerpang na benta kini don sap ane da ka ba thawi kini ki jaka kerpang ki ba don sap nak benta ban perisak perthai kam tam le ki toris bawani ki jaka kan long ka kabu ban ai kam ai jamru ki samla ki jongi habai dei bakane ka benta